Kinongnya atrok kibana ka jella kibahapo ka Shatri Jong Kamigalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association MCTONDA kibasalan mar hado ki marbam hapo ka jella bat shakiwe pat ki jella hapadang ki jing e kibakila mat man la ka sngi menta ka kenti kila haban mat pat sakawe ka jing e habaya dei ba ka jing shak nyot ben haki karkhana klam kinu ki daw habaki tmu ban ket ya ki mar shakiwe pat ki jella bat kane kalakta shibon ya ka kamai kaji jongki Daka jing skok kia lor kani ka association haka khatlai tari ulber arhaja arpusan kala penlong ya ka general meeting handong stan kabala wan ban yashim banta daki try bat ki nong nya trok ban ya kran halor kini ki jing e kabaki hab ban mat naka jing yalang ka association kala shim ya karai bakin sngap shu halor ka jing shak nyot ben ka jongki haki karkhana hnrei bakin pen i no daka kam larakan nang yai ja Haba pentip ya kani syakilat pathai kubor presiden ke MCTONDA uba maslandar marngar uloong. Bana kapor syakapor haba ki nong nya trok ki tmu banket ya ki mar syaki weipat ki jela ki company lani ki karkhana ki khnyot ben ya ki khlam ki nu ki daw dak babat ya ki trok jongki kumba prah do khandai sngi bat kani kalakta sibon ya ka kamai kaji jongki. Ka ai ka jing e ka ba nan kong ka ba menin ngile atai ka jing lang kalong kumni. Akani ka jela ka jungi ka menta kidon shibun ba kita ki karkhana lani ki company te kini ki karkhana but company na kila set up na kaliang ka jungi ngila let ban kit ya ki mar lani kita ki finish product te ki mar ki bala adab ban sign te ban kit shabar jon jela lani ban kit shaki jaka badon shaberni Mal mostly kini ki jaka ki bangi panhap ki long bej haberni habok bernihat namar belai namar ba nang tu kemut kensa sam syakiwe pat ki jela bat kala ban ki ban le du syabari ru kita ki finish product te kai bangi lap bangi golong ba kini ki try factory lan ki try karkhana ki khnyot ben yangi ki try ri ki khnyot ben ki le ben bat ting ki kajing le kajong ki kalong ba klem kanu ka dawru ngimtip namar ba kami kadaw wat na ki bor sorkaru kamut klem kanu ka valid reason teng dala kit nakaleng kajong ki dala kit yo umar ki payang ikali jongi prasngi khandai sngi long ba nakaleng jong kini ki try kali banongnya kali kanu ki shamistom ya halor kani ka benta ba ki le maki ba don kini ki nongnya kali le tang ka bai bam ru kim yo shu Teng gile pan kiliang paramaki. Nalor kata ulo ongru babon sen habaki wat jing tip ki ai daw badai ki pulet ki bapha ban bar haba keli na ki pulet ki ong badai ki bor penyat district da ka bapen pau ba habaki pan da ka kot jing tho halor kani kimla satya ban ai ya ka jubab ka basai. Te kani kalawan ra ka jing bandangi keli mangi balai na kini ki try factory kini ki try company kyong ba phabat na kaliang ka police department na kali na police department kyong ba labat na kaliang jongki naka district administration na niki sub divisional office te nakaliang gojong ipat abangi ngimyo shu ya kata ka jubab ka babyang hadlor ka jingjenjar ka jing sat jong gini ki try kali benong nya kali te ngi hikum kino yalam ngila keren yaki te ngi ong ban ai yangi da kata ka kojing tho mo da kata ka written order ba balai ba pipinistom ben yaki de khot ki jongi nalor bangi long tang kinong kit nong ki jongki ban pen po ya kamar te nakaliang ka jongki pat kim ai kanu ka jubab ka basai te teng ki ong ma to lai sai pelai no to lai singi ni pelai no to ni keren syabat une bat utai te henrei ka bakut kalong baki dekot jongi ki sakut be haju bat lang ba ka jing lang a ka jing pisa ban poi saying sasem ru kim poi shu bat takawi ru sa kaduna sa kabai bam ka jongki te nakaliang ka jongi ngi so bon ong ba kum kini ki ki jing sha nyon ben nakaliang ka jongi ngi lai mini ka general meeting ba menta ngin nom shu long tang kita ki nong shu pet kai la ni ki nong ban shu sngap bakin le yang ikat bamon kum mo tin phoreng gi mere spectator mo bangin shu pet kai bangin shu sngap ba ikat ya ka bakile maki kamut ba ngin shu sha stom ba ki khot ki jongi te nakaliang ka jongi halor ka ni ka bantang ile kan sai ba lada nang ne sakmat kini ki kenturu ya ka bor sorkar mo haba kitip ba kini ki korkhana lani kini ki company kidon te kamut ba kim dei ken ban ailat ya ki ba
ban pensat siri lani ban yelek kai bat ki ni ki try ki nong nya kali bat ki try kali jongi ki badai ki parari te nakali ang jonga nga so ong ba kata kadai karai ka jongi ka bangi nom sha shu bangin sha jam but nakali jongi la da ki yai le kumne ngingin hab yat bela ka jong galenti jia ka bajia poi shanu ka bantaru raya ka la jong ka hok ngin dai man ngide banyat bengi de banya khunmet kata kadai karai lang barok khoi ke jongi haka jinga lang ka ba ngila penlong khalai tarik ke general meeting Shushu ba maslandar uloang bakini ki company ki le kat baman habaya day bat ka dorket ka bamya hap shai ru bat komta uloang ban nang ni shakmat ka association kala shemya karai ban bu da ka dor kat kum ka government rate bat lada kim sngap kim ban si ban penlong da ka strike kai ba ka jinglap ka jongi kolong ba ngila det ladon ke jinga keren ba kini ki try kini ki company la ni ki factory haba kinda kila one set option ni kile kat ka bagi ngoman ki ai yangi ka dor kit kat ka bagi ngode teng kamut watang ita ibai tayar kaliru lanit tang manya biang tang bai bamru ki try kali berunya kali kimyo ai ru hadu kata ki knyot ben ya ka dor kit yani kata ka dor ban ai bela yangi bangin kit ita kimar te nakali ang jongi halor kani ka bantaru ngila ya karai menin banang ni syakamat nginom syalishu nginom ailishu nginom syashu bagi kimin syalek kan bomon rai kini kita karkhana la ni company lada kidon kam mo ki ai bela ki ai kit nong yangi nakali ang jongi ngin dawa bet ya kador katkum abadai ka jaka ka banyai katkum kalenti bangi dei banyai ban ngila ban ong ru la don ke jinga keren ba ngin dawano katkum ka government rate katkum government rate telada nakali ang jongki kim sengap lani kim pen syak skor nakali ang jongi ngilai rai ba ngin penlongru da ka straight persya ya kanu ka factory la rinu kanu company ka bele persya halor kani kata ka dei ka we ka bangi ngishim rai menen Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki mar bam madon ka shop plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya